khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Hangne ka pyrthei kaba nga im, nga ïohsngew tang ki jingsewa. Hynrei ngam lah ban ïohi pat ïa ka. Bad ki briew ba ïaid surok ryngkat ka jingbun kam. Ka Shillong ïa nga ban pyrkhat ban thoh ïa ka jingïathuhkhana. Bad nga lait ïa kane ka kam shong surok. Ngam donkam ei ei. Nga beiñ nga isih haduh katta katta ïa u. Bad mynta pat nga ngat hiar lade. Bad nga kwah ruh ban ïakynduh biang bad u. Ka mut. Ka jingïeit ba shisha ka dei kane keiñ. Da phi long kumno kumno ruh, nga ïeit beit ïa phi. Nga kmen kumba phi long. Nga tharai ruh ka jingïeit jong phi ym tang ha ka jingïohi, hynrei ha ka jingsngew jong phi. Nga hun men pynlut ïa ki sngi ha ka jingïeit jong phi. I love you, Migna. Ka jingtrei shitom ka ju wanrah ïa u soh uba thiang ha ka jingim. Kane ka la jia ruh ha ka jingim jong u samla Bashanlang Pyngrope, uba ju trei kum u spot boy, hynrei u la ïoh lad ban act kum u tyngshop ha kawei ka short film kaba nyngkong, ha kaba ïa ka khana jong kane ka phlim ba lyngkot la pyntyllun shaphang ka jingïeit jong u rang samla ïa ka thei samla kaba matlah. Ha kane ka short film ïa kaba la ai kyrteng Wat Beiñ Ïoh Ngat Kylla, u samla Bashanlang Pyngrope u la shim ïa ka bynta kum u tyngshop, katba ka samla Emboklang Tangsang ka la shim ïa ka bynta kum ka puron. Ïa kane ka short film la pynmih paidbah da ka Io Manbha Film Production, kaba dei ka nongkynti jong ki lai ngut shipara kiba kynthup ïa u Amio Khongmalai, ka Daribha bad u Ferman Khongmalai. La direct hi da u Ferman Khongmalai. Ki nongpynïaid jong kane ka film ki la pyntip ruh sha ki paidbah ba ïa kane ka short film yn sa pyllait paidbah ha ka 15 tarik u bnai Naitung 2021, ha ka por 7 baje janmiet, lyngba ka YouTube channel ïa kaba la ai kyrteng Ferman Khongmalai War Pynursla Film Production. Hi paralok, nga dei Bashanlang Pyngrope, te nga shong nga sah ha Nongtyngur. Te nga kum u tyngshop jong kane ka short film Wat Beiñ Ïoh Ngat, kaba ngin sa release noh shen ha une u 15 tarik, une u bnai ba mynta. Te nga kyrpad ruh ïa phi ba ki paidbah ba phin ai ki subscribe kham bun. Namar ngi ïohi ha kito ki video ne ki album ba ngi la dep ban pynmih, ngi duna sha phi. Te nga kyrpad ruh tang kawei ba ïa phi, ba phi dei ban ai kita ki support ba ngi lah ban nang kiew mo. Khnang ba ngi ïoh ruh ban pynmih shuh ïa ki video ne ki album music kumto. Namar nga lei mynshuwa nga long tang kum u nongrah tiar ha ka film Im Ka Sur bad ka Jaitbynriew ba la act da i Meidonlang Pyngrope. Te bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa phi, ïa Emboklang Tangsang, iba dei i puron jong kane ka film. Kumjuh ruh ïa i director jong ngi i Ferman Khongmalai, ïa i Wellborn Khongthohrem, ïa i Tina Khongdup, iba long i comedy jong kane ka short film jong ngi. Te tang kine ki ktien khyndiat, khublei shibun. Ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Emboklang Tangsang. Nga shong nga sah ha Nongtyngur, ka bynta Chirup Pynursla. Nga dei i puron ha kane ka short film Wat Beiñ Ïoh Ngat. Bad kane ka dei ka scene kaba nyngkong eh kaba nga la ïoh ban shim bynta ha kane ka short film. Te kumta nga donkam ïa ka jingkyrshan jong phi ki paidbah baroh, ynda la pyllait ïa kane ka short film ha ka YouTube channel i Bah Ferman Khongmalai. Ha ka 15 tarik mynta u bnai, ha ka por 7 baje janmiet. Te nga kyrpad ba phin sngewbha ban share, ban like, ban subscribe ruh kumjuh. Khublei shibun. Khublei shibun ïa phi baroh, nga dei Ferman Khongmalai. kum i director jong kane ka short film kaba ngin sa pynmih noh ha ka 15 tarik July 2021. Bad ïa kane ka short film kaba nga la thoh bad nga la ai kyrteng Wat Beiñ Ïoh Ngat, la shim bynta da u Bashanlang Pyngrope kum u tynshop bad ka puron ka dei ka Imboklang Tangsang. Kine arngut ki la ïatrei shitom bha. Nga ai khublei ïa ki, khublei shibun eh na bynta ka jingtrei shitom jong phi ba phi la lah ban pynurlong ïa kata ka jingthrang ka jong nga kum u director. Bad ïa ki paidbah ba kin ym buh ne ym thew ïa ka jingduna hangne hangtai, namar ïa kane ka short film nga shu edit hapoh ka mobile phone. Te nga tharai dang don beit hi ka jingduna jingbakla hangne hangtai. Te sngewbha wat ym sngew ei, namar ngi dang duna shaba palat. Lada phi sngewtynnat ne phim sngewtynnat ruh ka shong phi ki paidbah, ngan ym lah ban kubur bad ban ong ba ka short film ka jong nga kaba nga direct ma nga kan dei beit kaba itynnat, hynrei kan shong ha phi ki paidbah, phin bishar ïa ka bad peit ïa ka khana kumno ka ai jingsneng ïa ngi ki briew kiba im ha ka pyrthei. Te tang kine hi ki kyntien jong nga, khublei shibun bad nang ïa kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por, khnang ba ngin nang lah ban pynmih ïa ki video kiba kham pher kham pher. Hangne ka pyrthei kaba nga im, nga ïohsngew tang ki jingsewa. Hynrei ngam lah ban ïohi pat ïa ka. Bad ki briew ba ïaid surok ryngkat ka jingbun kam. Ka shu long ïa nga ban pyrkhat ban thoh ïa ka jingïathuhkhana. Bad nga lait ïa kane ka kam shong surok. Ngam donkam ei ei. Nga beiñ nga isih haduh katta katta ïa u. Bad mynta pat nga ngat hi ïa lade. Bad nga kwah ruh ban ïakynduh biang bad u. Ka mut. Ka jingïeit ba shisha ka dei kane keiñ. Da phi long kumno kumno ruh, ngi ïeit beit ïa phi. Nga kmen kumba phi long. Nga tharai ruh ka jingïeit jong phi ym tang ha ka jingïohi, hynrei ha ka jingsngew jong phi. Nga hun ban pynlut ïa ki sngi ha ka jingïeit jong phi. I love you, Migna.